Paralong, aleng ni sngap yaki kubor na kitub jingtim. Lada pimpat subscribe yakani ke channel. Subha ban subscribe kenang bipinyo yaki kubor ki ban nangwan. Ki kubor ba menta kesengi. Pratrik benai leber. Kat nyo na kisan pukendai. Ki MLA ki day ki ba pendap tang ke kelas 8 hadu kelas 12. Na pedeng kisan pukendai ngut ki MLA ki yang darbar tau any. Bakat wei ke jela. Kat nyau ngut ki day ki bala pendap ya ke jing pule. Tang hadu ke kelas 8 lane kelas 10 lane kelas 12 kani kelapau ha ka kaipot bala ai da ka Association for Democratic Reforms ADR News Delhi kabala pej benia ya ki kot kisla jong kini ki MLA la pentip ba arngut ki MLA kidai ki bala pendap tang ya ka kelas 8 Henry ngut ya ka kelas 10 kendai ngut ya ka kelas 12 nalor kata la pentip bakat kendai ngut ki MLA kidai ki bala pendap ya ka graduation Henry ngut kidai ki bala pendap ya ka graduate professional khalai ngut kidai ki postgraduate kawai ke ba pendap ya ka doctorate bat lai ngut ki badon ya ka diploma ha ka bayadai bat ka rta jong ki MLA ar ngut kidai ki bala hapdeng arpsan hadu lai post nam khatsan ngut hapdeng lai phuai hadu sau post nam ar phongut hapdeng sau phuai hadu san post nam khat prongut hapdeng san phuai hadu nriu post nam lai ngut hapdeng nriu phuai hadu nyo post nam bat uai ubaladon hapdeng nyo phuai hadu pra post nam chu ka kaipot kelapen tip mana kisan pkhandai ngut ki MLA lai ngut kilapen pau ba kiladon kikis persya eki ar ngut nakini kilapen I ba kikis persya eki kilong ki bakhia nalor kata la ban kedau bana pedeng kisan pkhandai ngut ki MLA bamenta hadu sau pesan ngut lani nyop nriu persen ki bedai kita ki kror parti lani ki MLA ki ba ka jingdon jing em bat ka spa ka phau kalalong siklur ki babun na kini ki MLA he spa kidai na ka NPP ha ka ba na ki ar phanriu ngut ar phau ngut kidai kita ki kror parti khublai sibun ngin saya kendu pat hakiwei ki kubor